Khasi Students Union KSU Bangalore Unit ha ka arpheu khandai tarik urisau arajar arpheu sau kalalik banbu da ka ejahar syaka office traikam USPCT ubadairu IPS Dr. Dhara Aishwak Ghos Persha ya kathai samla khasi ka basa ha Bangalore ya kabala tip kerteng baro da ka samla Anisha ka jinglit bu kaseng da ka ejahar persya ya katai kasamla kadai hadin ba kaseng kamla syashu ya ka jingkren klem akor ka jingkren ben ya keri khasi barok kawai khamtam ka bajukren persya ru ya kaseng na kapor syakapor bat ka jingkren jong kane katai samla kala kta lut ya barok ki khasi wat ki basa sya Bengaluru habakren sya kilat pathai kubor na kaliang u samla don bok lang nongphut Presiden ka KSU Bangalore Unit ulayathu ba kane kathai khasamla khasi ka Anisha katrei ha kajaka khemet ha Bengaluru bat man kapor ka jumi bat pen ipat ba da kabakren klem akor bat that ya kari khasi uloong ba menshwa ka seng kamju yetheu ya kane ka jingle chongka bat kidayelan duru bat kren pen seu thu yaka bakan kala hanrei da ka jingbom ngai chongka kala pelong ya ka seng ban hier seselong bat wan ai da ke ijahat persya ka da ka bakarpat ya USPCT ban ke mardor bat ban ai jing sneng ya ka khanang bakan omle shu ya ikam klem akor halor kani ke jingjak kren klem akor ka tai ka samla bat that ya kari khasi baro kalakta ya ki bapule sha Bangalore khamtam ya ki kanthai khasi batru kalakta lang ya ki wei pat ki kanthai bana ki wei ki jat ban riu ong usamla don bok lang Shushu ulong balada ka Nisha ka krenbet personal yaladi om laylay hanrei kan ta ya kaseng bat ban that ya kari khasi min seula sha kumta kaseng kala karpat na USPCT bong simkhia ya kane kakam ban kem bat ban ai jinsneng nang bakan om melin shu pan le yakum kini ki kam